Namar ka jingbom so yahap halor ka jingpenhap ye ki katto ka ne ki jaka khaput bat ki jaka jong jala khamtam ye ki jaka shimet bat ki jaka shnong sha ka jala Assam ha ka jingyasan ye ka MOU ban penbet pun ha pedeng ka jala Meghalaya bat ka jala Assam nakaliang jong ka seng Khasi Students Union and North Khasi District Unit Lengbao President nakane ke District Unit usamla Federal Khar Kamni haka jingidan lang jonggit khot kane ke seng na Riboy kilami ban pensgo ye ke jing persya halor kane ke jing penhap ye ki jaka shimet bat ki jaka shnong sha ke jala Assam habakran bat ki nong thok khobor hanne ka si ha office terkam jong ka seng hanong po khi ni la ong mshwa nakaliang jong ka CC ke siru kalai kendo yo ya chief minister bat ki cabinet borok ki badan tu kamtam ki badan po committee jong regional Bapak shop inside ni kayak MOU, I ya ke kopi ke bangkin pulih gimpet, bahkan ni kopi iyo hadir pada inside ni kayak MOU. Te kalau kayak ke balong pelah ba beli ublah ban I hapo jong pai ba unpet. Lada kadi kalau kum kakam balik sok-sok. Ban yasain tang man iyo burong markilian. Te lada kata kajiyo burong markilian ngajuki bat ka jumdu nong pat kadai ke jundulong juga paradok pasnam ke juga kita bersihati ke jelah bersihati ke kapur kemudian inong kumno nak liang juga kaseng yang ini paradok pasnam juga ki ud ki nam hati nak kapur nilai nak kapur setiru memang meneru sedang arja ikan mau sedang arja kalai ke Assam State Legislative konbu iki tu ki pus bertung hati nilai persengnya niwen no iki kajiwan tumput nak kapur hak sedang arja kawe arja kadar Barang itu ipi lada kawan kapor hadu ba pensai tu yang unu breu banyo mansnai surok hadu kata ka sarkar Assam kale sti jaka ki po iman spung ka ba pikir mau kadai ka bakla para but lada kalau pun kane ka bentan lada ka it khima ka badi hop ka bandan ka benta hang ni banyo e kane ka kot ban pet ban puli ban persyaru baki di kistom kini ki bodan hane po khima ju ki dang dei hapo jong ka Meghalaya kemod ni nak liang seng te ni kloi lada maki hanur hapo ki tep shagi bangidon ka ji ki hanur kene bentang ka ju persya jungi kalong ba nyoi ya ki areas jong ka rikhasi jongi ka blok poi shapo jong ka jela Assam amar komodong ipi I kiba patre hapo jong ka KSU nak por ni ya don benta ban ya dak don gunung do ya ka japut bat ka japut kamde tam kini ki areas by pembet ndrai shuru ski block 2 wat ski we ki district kunjung te kai ka bangi sim khia ni dukha men sim hone ka por ben pau dal yang KSU non kasil district unit kalong halor ka benta ka bang yoi ba ki jaka ki belum po khanapara rai barwat kepada po jong ka sector 8 jong ka 12 areas of differences kepada ki prime area ngan shuai nuk sai phi kum kane ka Dreamland Resort kapan beri ka jing ka badan ka jing ya ka japut dispute ka mai kuli kepada ka fisheries ba la scheme of fisheries ka fishing pond kepada ka source of livelihood dan ka income ka ba kitu ginang shnong ki ang tai kelapoi syapo Assam kum jupet ani ko MOU barang yu iru lamba ki video jong u chief minister jongi Shri Konrad Sangma bar kum juru u chief minister jong ka jela Assam Shri Himanta Biswa yu iba hapo jong assembly kila pau ba kini ki areas ba khoi kilangat petsyaka Assam te rangi phai katkum ka JNT ka jongi kumus petip syapi pa kajla Meghalaya ka jingi kendo ala chief minister jong ka Assam ka Meghalaya kadai hu benai Julai nri nakaliang juga KSU hani pori boy la form ka boundary research committee ha arkunai trik benai June arpo arpoi kata kamot pa kata ka boundary research committee riboy panel kadai bangin pe yakniki areas ke ba don hagaji kajian bat ki bumdon hagaji kajaru ni layat nanti no ubnai Jun lani ubnai Jliu stage po blok right nongtung blok 2 hadin kata nila poi pat syapo ka shnong hapo imajram
abang kendo bat ki CM ki it ki hima jongka hima jirang hima nong klau hima nong spung bat hima soyong te haji peliu jenggut bat kini ru bat ni poiru syaru syapo jongka hima melim rai merwen hang te po khana para ka office jong u PM jong rai merwen bat haba ni kendo ikini baro ni khot apo jong karai nuntung blok tu ni don art likisno mentah kami apply likisno kamot sakwe ke umat tu ni kendo ibro orang basnong ni pleu jumut ni peni kot kisla bat ni peniru ka jindon jong kipai kasih jongi kan juru kalong hapo ka himanong spung ru hima jirang ru himanong klau kita ki area khambun ke bade himanong spung bat hima jirang ke ba makiru ki peni uput usam ki ba ki diginok susno bat ki try sno ki banate kita ki kun ki hajar ki jongi habang English porai merwet lu ki wani ki dang wasnong bodo na po piling katau tanga na po mai kuli nang ta yong kuli pa na po khana para kun ta ter kita ru ki peni la ka jong kania ke ba preskem yangi yak ta boundary research committee report panel hak ti benai hak kisnam ban nginbu compile ko ka file kamot ban kundu syak sarkar ban dira ya ka ei ka jing ya inti ka jongi mar yoi ba hadin kane ka sarkar jongka Meghalaya sarkar Assam kila pemi o regional committee hoi ni burom ka regional committee ka ba le ka research hoi re niru ilale ka research ka bagi kundu ya ki trashno ki kun ki hajar ki it ki hima bat ki sim bat ki sodar ki bapai uput sam te habagi phai mental ada ni kre MOU ko sign of nitrate upanai match mane urber jong de usna ma por war ka pendukam sim yangi habang ya lemba kini boro yoi ya ka jing poi jong ka kendok siap jungi ka public dispute kum po himanok spung ka bade ka himanok spung bat kendiat himajram ka bade hapo sector 6 yoi ba kani ka jibrigau ka patgaum ban lungkung ka poi ka asam Syaman pensyai kene ngasulingo ba hadin kajian inti jungi ka ba arsin license tai yat kelenti kalong kamot ba kawan ka sector 6 kata kita ki jibrigau patgau lungkung ki bangat sya asam bat hadin kata syahmat kene kawan sa sector 5 ka bedeka bangat haka himanustum bat himajrang henry ngilngo pat ba kumno kata ka sector 5 kaya swahdin hendai penbet swaya sector 6 nomor lagi pet pat ni kong swa yang ni ka jibrigau ka patgau ka lengkung abak kedu jong ni ka sector 6 lengkung ka poi sapo jong ka ni ka asa sokar asam kadon ka school jong ka sokar Meghalaya ka jui kepala don hadu ka upper primary school lengkung upper primary school but haiti itu bentai jakaru ni ka school kepala pun pausai bakam dia ka dispute Nada kading dispute ni nama kasokar Meghalaya pasnai teng school. Te katari ke jisya, but hadin kataru kadon ka Shimla agreement jongwei ulum nombor jongu de Syajar apo. Kabala dum sign nadu ki por muswa jong kisem, bapun pau bo ne ulum udan hapo jong ka himan spu. Te menta ka jikli kalong lada yakini ki jaka ki bomde dispute. But la pun khore no syarata penlong no haka sector 6. But I know sokar asam kata kajian lenti ke bagi layak mengi bagi lai nakmat kaba gile yak ta research kata kan wan hadin pak sector 5 kan pelong tiga pat yak ne ka wat ka ba kaban penbet biang sak ni ki 6 areas differences ki barsa kin poi ka asam kata ka di ka wei ka ba ibu ya jikli syak sokar Meghalaya lada ni bet ya ka jinglong jingman jongatei katkum ka jingyat lenti jong katu ka regional committee ben plong meeting angtai usoda ubade jong kate ka right war mosau sobar u khamyo kdiat lu pang ben keren ben pi kot sla jong pur sam beli kita ki kot slang ong ipi hoi kidon kita ki khun ki riat hangtai ki jaka ki bade ki kentup na ki rabha ki boro namta kini ki garor kidon kendian pat ki khasi jungi kidon kendian henry ye kita ki jaka
kum ke jipun baik juga himan uspung jong karai kepada hati ka war mosau sobang kidon ki kot sela kirisi lane ki pata ki ba ai ste aba ki ai ka pata kidon ru ka jiksil kemut kitu ki kun ki royal ki wan sa wai hang te jaka te kumno khla ban ong ba kate ka jaka ba ai wai dak te karai lemba jong hima nong spung kan ngat no syaka Sarkar Assam te kata di jisha ka bangi kwa ban prisha ni liang KSU ha ka jiya inti juri lemba jong research committee ka bangi mla ban song klikti ha bangi pet yang ni ka MOU ka ba ka jong ka wat ban kong ni ka face 1 ba kini ki 6 areas of differences ki bari khamtam ha jong ri boy kin ngat jong ni ka sector 6 kin ngat no Assam balang ni poi pat sya ka sector 8 ka bari jong kan ni kana para pil kata UI kani ka kasinong kabade hapo jong ka Khanapara area ka Dreamland Resort kadai itrai jaka kini ki khasi but yak teiru kidon kijing ong ba kiladi tu yak ting jaka shekiwe pat ki jai bundriu jong benar sabar jong jela dia kata long pa bean ka ba ka Sarkar Meghalaya lemba jong ka DC office kidi ban wat dan ne ban penduk no yang itu try jaka ki betit bean kat kum ka an jong schedule jong kalan transfer act henry kataru hatu ki snam ki bangim shwangi lai ki khamle ei bat ki la pen kala ya ka kum kata ka dispute ba ka Sarkar Assam kan yo ka Dreamland Resort ani ka amusement park ka Badesha na po Meghalaya syapo jong ka Assam bar rangi phai khanjat hani hajan kadon ka ong yong ka ASTC ka mungi po MOU hari ngai thu ipi ka jisha khati kamde ka kadai tang ka transit pass ne ka jaka bani shong kali kinong Assam hangte bat ka jaka puta ba khot put usam kadang dei hi hapo chakrai marwat hari suki po suki how u banai jeliu south lek khat khandai spa arajar khalai ladangam kala arja khalai ne arja kasau hapo donglong chief minister Tarun Gogoi wan bu eu we mau nurim angtai ban tei ya kata ka traffic branch kaman khot ka Khanapara outpost traffic branch bat hat kupor ngai thu ipi ni khamla ali e nomor bali ka nakaliang ka Sarkar Meghalaya ru kadang yo thia khamtam ka DC office nomor how jeliu sautrik lane uju ubnajun kadai kasgi bangyo ya ka district ka jugi bat hati kisgi bangyo ya ka district ka jugi ni ai bet kasgi shuti takamot baboro ki office hapo jong ka district ki khanglut baro rei hadin ka asgi ai nakliang jong KSU ngilek ban persya ya teng jibu mau nurim bat ni persya ru ban pauru sya ka Sarkar Meghalaya rei nakliang Sarkar Meghalaya bat nampo DC office ki khamle ai bat klayo bat bak Sarkar Assam bantai ya katai ka Khanapara outpost traffic branch hatu kisnam bat hadin kata la penbait bat la penbait ya kata jaka Bangladesh ka Assam ngira pau bet ya ka jipusha nadu tikipor te kini kisnam kiba asnam la isnam la penprano ya katai ka outpost traffic branch bat hadin kata kila snano ya ka ASTC kumapilai I menta henry kumbang ngitip ba lemba kilat patai kubor bat kejing kenduk bat karan yoi ba itai trai kasi ila poi shadow shapo Supreme Court ru ban ya khun ya kes persya ya ni chaka persya ya ka ASTC bat ka Sarkar Assam bat nakaliang ka skut badun buram ka Supreme Court kalai ya ka stay order ba kana pala balai ai hadu ba ka bishar kanwan napo Supreme Court hari wat ya kata ru ka jing pekhen jong ka Sarkar Assam Meghalaya lemba kani ka MOU ni peni ba kani ka ASTC kala poi no sya ka Sarkar Assam te kini ki jaka kini ki prime area jong ka district ka jungi nyong jong ka district ka jungi kamot pa ni don kami kiti jaka haba khalit kawan jong ka jai pendiri ka jungi ki parado persnam ka jungi ni hoi ni sutu ba ka nyoi ki hospital ki babon ki bami shite shapo apo Assam ki ba long shik jingkush ka de namta ki japardo persnam jungi ki ban don kam habayo ki jipang ki paper bakimlit sumar shadow shapo Velor lane shapo Delhi shapo kiwi jaka hari ke judon ki hospital babiang hate po Assam ka pelong ya ki jai beru jungi kinlet hangte po Assam but ngaso ba lada ngidon kitu ki jaka ka Sarkar Meghalaya klayo misna ki kenja guest house
dan kinuno kiing kiba ngila ban ai ya kalat jirap ya kitu kiduk kisuk kibio jipang beper kibli semua de satish po asam hari wat itaru hidung no ya ketika cakap keblong ketika prime area keblong kam namenta ki parado pasnam jungi napo joka jela jungi te kita digi kecipresai keba ngingi sotu ba kakta adu tata larangi pai menta ka jinya lenti jong kene ka boundary research committee di boy panel keblong mene ba hadu kataru ni khamsam tikti hadin ba ka Sorkar Meghalaya lapun pau pa assembly halor kini benta nrei ngilali kenduk yang ya shong meeting ru hane po office but usm jong karai morwet sodar jong ka himanong spung jong karai morwet jong karai war mosau sobar wat ngishong ru ban ong ba ka sorkar kan mara ya kene syaka public domain ka ba ngiru ngiyo ban yathi ngiyo ban yathir ngiyo ban ai jumut lam mar kade ka ayap ka im jongki pardo persna menjadi keberan stage po kapun badngal ong ipi lamba kilat pathai kubor pniuk ngioi gitu ki ka jinya lenti jongki ka public meeting lamba jo regional committee andre kam sosi ka bangitip na ki traisionong po mai kuli ba kadon kamit haduk prabaji janmit kilek ban pelong yak ta jilang jong regional committee ban ngusul ngo ba kumno ban pelong yang tak komiti pelong yang tak meeting public meeting jong lemba jong di regional committee high por jenbet tingi sutu ba kajian nanti jong kibaran ki member po regional committee kelas sulit tam mendak mar kimtip yo pun usam bar kimtip ru ban shim ye jiklik kiti ban pentingna ba kini memdai ga dispute ki bomdon kadon waji ya kerja bat ka sarkar asam kidai bandan ben hapo jong jela Meghalaya ka jungi te kumta ngaso ba hane ka ba ni khot hane ko por iphi ni panpau ka ta ji persha jungi hot lada ni ong ba ni hap ya slok tilang bat ka et ka hima ki sim bo pher jok hima hangne bat kumjuru ki right nagliang juga senghi kan hap ban don lang barki mon yakhi namta kini ki jaka ki ba don hok Syah ka district ka jungi bat don hok ru ban yo ki pardo senam ka jungi bat habangi phai ha ka jingya penbai uni put usam jong ka bokla area kata ka khanapara pilin kata area ka sector 6 bat ka sector 8 ke bawmane habokut jong ne ka MOU yoi ba total kadai Laipunriu 0.79 square kilometer ka jingyo jong ka sarkar Assam bat ka sarkar Meghalaya kadai mar khatpra 18.33 18.46 square kilometer kamut mar ya ka jui te hamning sutu ba kadai ka jingye put sam kadai tang ka give and take policy kabar long lang mar ka ju klem dapat ya kitu ki jaka ki prime area ki jaka ki ba don jong ka ta ka pung ridoha kabadai ke source of livelihood namta ki nong shnong ketiga kashnong bat ni phai ba shanong spungru ki jaka ki bolong hadu kata ka bolong seiso ni adu no namar tang kade ka jingya penbai jokane ka area kabadai 36.79 bong bene kade long kande belong bet mar kaju te kani ka pelong yingi ban ngin pai yikini bor ki jingya lenti jokane ka regional committee kalau tang kata ka komiti berkendu iki breu berkhoi kalau tang banyak penbilang markaju bat haba ipayang de ni ba ka balong brief ba ya ka jingya pembait uni put usam jongini 6 areas of differences kadai first kadai ka historical perspective kabar kadai ethnicity of local population kabalai kadai ka boundary kabasan kadai people's wills kabasan kadai administrative convenience and yardstick reading page na people's will kiladon lupa kaji yasan jong kitu kinong shnong langi ong it shnong jabrigao yong shnong patgao shnong linku kini kiladon lupa hadu ka 80% above ba kidon ka jing yasan ka jongki
kapon penpoi kata kajing yasain kejuki penpoi syau sodar jo karai warmong sau sobar 80% above kemudian baki kwa budan po megalia te kata ru lalong penken baki parado ki bomdiru ki parado persnam ru ki kwa budan po megalia te larang yat po school perspektif ki kot sla lemba jo gitu kirai ki lapni syang sarkar Assam lapni po sarkar megalia baki dan ki jaka ki biang borok ki kot Islam tikini di bang ikwa menkhot syafi ban persai halor kini ki bentar ba niru kumnal yang kaseng habang yat ye kene ka research ka jungi kadai research ka ba ni kamong bangi syong po office in subatai ya kai ka ba right na struktur jungi kadai ka concern ka ba don kame yangi nomor hadin bangi yat lenti syati gisno hadin mengi leti steki hima hadin mengi ndo ya kino kam jo it ka hima ni so tho ba kadai ka ba bakladu haba yi pembet ne pu sam ban odang yi ong ba kai ka jing ya pembet ang te hoi ni so tho ba kisem kilai sham meeting na por hati ki jaka kadai ka shlong no ba ka sarkar kam snap ngiat bro ya ka jing ong jo ki ba shwab pembet ya shwab sign ni ka MOU to ngi ya pembet yang sesen bat kalong kata kaba ni penbait yang put sam kadet kalong ka julunong ya kasokar ya ka jela ka jungi lamba kini ki areas ki ba kini ki primary ya ba mende ki source of livelihood ki ba gilado bat ki khndo siap ki ba seso gilado do ba ki latul ya stage po Assam te kai ko ba nga I message ya ka sarkar jela ka jungi lamba chief minister hoi ni sotu ba kajian nanti jokade sarkar menta kadai ko batam man ben do pusam padang liang jo kaseng padang liang jomboro ki nong stong jo kri boy ki jungi hoi ni kwa man ben pusam hari kata ka jit ben pusam kadai belong patikna ba kin ben halor ki dispute ki bomdon ki kot kisla ki bombiang ki kot kisla but ki bodon ni ki kaja nadu ka bagiyo ya ka jela hadu menta mende hari lagi ong ba kata gaji ya ben put kalong ben tang kata ka burong bonyo lumba ka sarkar ka jongi kalong ka eki ka bakla bo jing sya tem na kita ki pardo postam ki jungi ki banta ki ban poi sya po jong ka jala Assam